Ni pediang sobhaya pi sha kane ka jinge pule Bible jongi halor ki jinge thulupa ki baya day bat ki sngi khadu ngadai udajet na ka Christ in You Ministries ka kubor menta ka sngi ka day shaphang ka dak ujanes bat ujambres ko ki parlok ba i jonga ngi em ha ki sngi ki basneo bat ki ba ma hadu kata ha ka baya ka jing shisha bat ka jing isnai la kantat klam jing salia ai ya ka jing im bom chikut ka la jing ya dai ngi ki breu ha ki ni ki sngi khadu ka dai tang ka jing ngat ha ka ktenu blai marwai ka ktenu blai ka long ka jing shisha baladang itu ya ka jing shisha kan pelaj lu chengi na ka bor jong ka jingdum na mar ka tangi pen mi ya ki ni ki jing hikai ban long kum ki lat jing ya rab ban pen pai ki kmat jong ki breu sha ka Bible kenang bakin yet hi dalade ya kata ka jingkan show spa ka buram ka ba yaisa shadu ki bom chukut ni kwa ban ay ka jing shakri ka ba bahatam na ka banta jong phi namar phi long ki man sem ba kodor jong ublai phimlong la ki jong hi henrei la thiete phi da ka snam ba kodor jong u khun ublai kala long ka jing duai ba shitra hem jongi bahaba phi pet bat snap ya ka ni ka jing hikai phinyo lat im bat phinyo poi sha ka jing tip ya ka jing shisha to blai un long ringkat bat phi bat ai jing sha ya phi kat ba phi dang snap ya ka ni ka khubor ka ba menta kadak ujanes bat ujambres shaphang ujanes bat ujambres ka Bible kam shimla ai hangi ya ka jing tip ka ba benya ha ka jing shisha ki kerteng jong ki ni ki breu baro arngut ki lapau tang shisen ha ka Bible baro kawai habau pol ukran shaphang ka jinglong jong ki breu ha ki sngi khadu uang kumba ujanes bat ujambres ki la yang yale persha yu Moses kumta ki neru ki yang yale persha ya ka jing shisha ki breu bala pen put ha ki jingmut ki bala kentat shaphang kata ka jingat henrei kin om ya jangai shu na mar kata ka jing be jong ki kan pau ha ki breu baro kumba ka jong ki taru kala long ar Timothy kala nong ka balai ka dekat ka ba pra bat ka ba khandai ngila jutte bahasa phang ki dak jong ki sngi khadu kat ba kum ki sngi Noah bat ki sngi ulat menta nginya petno saya ki dak jong ki sngi khadu kumba kala pau ha ka jinglong ujanes bat ujambres ha ki sngi Moses uai ujanes bat ujambres ki jing hikai bala net slam jong ki jiu rengkat bat katukat ne ki nong tho ba menhendai ki ong ba ujanes bat ujambres ki dai ki rangba nong le bertong jong kari Egypt bat klam jing artatin kin dai hi kitu ki bayang ya le persha yu Moses baru Aaron kumbala tho ha Exodus kal nong ka bahnyo ka Bible ko ong baru try ulah kran hau Moses bar hau Aaron uda ong habau paru un kran api da ka baong to pen iya ka kampla napi temen ong hau Aaron to shiem yalau dingdu to bretru akmaru paru bat un sakalabasan teu Moses baru Aaron kile lechapo hau paru bat kila le kumta kumba utrai ulala hukum baru Aaron ula brat yalau dingdu akmaru paru barakmat kisha krijong u te ula kalabasan anda kum tau paruru ula khat ya ki reustat bad ki nong le bertong te ki nong le bertong ka ri Egypt ki hiru kila le kumju nda ki jing le mentor jong ki na ba kila berat uai baro ela udingdu te kiru kila kalabasan henrei udingdu u Aaron ulang ngut no ya ki dingdu jong ki te lapen ka do no du paru bat kumta shim sha skor ki kumbau trai ula laong Exodus kelanong ka bahnyau ka dekat ka pra hadu ka khatlai hadin pat kini ki ju hi ki nongle bertong kila le kum ju da ki jingle mentor jong ki ban pen kelas 6 ya ka bat ban pen mi ya ki jakot henrai la kum nuru ki nongle bertong kim don bor ban le kum ju ya kita ki wai pat ki klam ha ka klam ka balai man ba ka daumet jong ka ri Egypt kala kalajen ren ka Bible ka ong bat kita kinong le bertong ru kila le kumta
ban pen mi jin ran da ki jing le mentor jong ki henrai kimla kumta ladan kita ki jin ran hau breu bat hau merat anda kumta kita kinong le bertong ki la ong hau pharo kan ne ka long ka shin ria kti ka jong ublai te pen ban la pen e ka donu tu pharo bat sham la sha skore ki kumbau trai ula laong Exodus pra dekat ke bakat pra bat ke bakat kandai ublai lang bau Moses ula pen ia ki dak pla ha ka ri Egypt kum ki sakhi sabut ban pen shisha ka jing don jong u bat ka jing krau bor jong u halor ki baro bat ba ulong u bat dai hok ban yo ya ka jing mane bat ka jing shapting na ki breu baro pen banu Janes badu Jambres kila len ya ka jing shisha bat kila yang ye le persha yo Moses bat yo blai ba shisha kat no sien shu ublai ula pen ram bat pen pulom ye ki jing le jong ki ula pen I ba ka jing le ka kti jong u ka kham krau ban ye ka jing le mentor jong ki bat tang kum ta henre ula pen iru ya ka jing bom la jong ki ban le lu de ki e baro la kum nuru ublai ula pen I ye ki sakhi sabut ki bom la len shu shapang ka jing long blai bat ka bor bom jukut jong u khnang bakin long klam jing kuran dong shu Penban kim tre ban nget bat shane hau blai jong ki Israel bakin yo lajim. Kumne ki la pen ya ka do nut la jong hadu ba omdon jing shnashu. Ki wadau tang ban yo kan tat ya ka jing shisha bat ban yo pen kesan ya ka jing bakla. Ki nong le bertong ka ri Egypt ki le persha yo Moses da ka ba perthu bat syukor ya ka jing shisha jong ublai da ki jing le mentor jong ki. Ban ya pen I bor bat ubadon bor baro ban syukor ki breu yo ba ki paino na ka jing mane blai thau ban mane yo ublai jong ki Israel kane ka jing le mentor jong Janes badu Jambres kala pendap ya ka jing thmu jong soitan ka jing syukor jong ki kala aimen sim bat pen shengan shibun ya ki breu ki ba pen donut hato kane ka mensim jong Janes badu Jambres ka dan hakane ka pateng ben riu jongi hatu ngila ban yo iya ka dak Janes badu Jambres hakane ka por kumbala ya thulu pau apostol Paul u apostol u ong henry to tip ya kane bahaki sngi ki ba khadu kin wan ki por ba shitam namar ki breu kin long ki ba e tang yalade ki ba eats by ki ba kran sarong ki ba le crow ki ba kran snew ki bom ko ungu yala ki kemi ki kpa ki bom sngungu ki bom khut ki ba khlam e yala ka kanja ki ba khlam map ki ba kran siar ki bom sutnyaw ki ba runar ki bom e ya ka ba ki nong de lok ki ba hangamai ki ba leman ki ba e ya ki jings ngo ba kham tam ban ya ka ba ki e ya ublai ki ba don ka dur ka jingro ublai henrai ki ba la len ya ka bor jongka na ki neru to paino namar na ki jong kini long kita ki ba parsian shaki yeng bat ki ba ya lam rao ya ki kentai ba bit bala penkit kia da ki pop bala ya lam no da ki bonjat ki jingkwa sat ki ba juyo hikai hala ka sngi bat kim jula ban poi shaka jingtep ya ka jing shisha bat kumbau Janes badu Jambres ki la yang ya le persha yo Moses kumta ki neru ki yang ya le persha ya ka jing shisha ki breu bala pen put ha ki jingmut ki bala kentat shapang gata ka jingat henrai kenom ya jangai shu namar kata ka jing be jong ki kan pau ha ki breu baro kumba ka jong ki taru kala long arthemuthi kala nong ka balai ka dekat ka baningkong hadu ka ba khandai hatu ka perthai jong I menta kam shimla long kumbala ya thu lupau apostol Paul hatu ka ne kam shimla kta lang ya ka perthai Kristan ru kumno ba u Paul u khlam bakla wat tang khandiat ru na ka jing thu lupa jong u ka pen I ba ki jing tho jong u ki long ki bala persat man sim do blai u ba tiplut baro bad ba u Jesus Christ u khun jong u blai u la jan wan shisha kumno ki breu ki ba emma ki sngi khado kin la ban pediang ya ka jing shisha jong u blai la da kim mon ban ino ya ka perthai lamdangi IT lut ya ka mon jong I show blai ka long ka ba eba Mentang ina pet han riu teli ki jinglong jong ki sngi khado
ki ba donjing ya dai batu Janus batu Jambres kumbala penpau ha ka Bible ki bala thok nang banlong ki jing maham bat ki jing hikayangi mentaga sngi ngino mekuran sapang ki wei ki dakum ki thma ki jing khnyo jumai ki nam sneu bat ki jing yap tham ha ka ne ka jing pule la thmu khnang ban pelejing mut ya ka dak jing maham ka bangi la ju yat lat bun sen bat kumno ban lat im ha ki ne ki sngi khado tung ina pechwa ka jing long ka ban ningkong ka jing pan dak bat ka jing bam ngat ka jing pan dak bat ka jing bam ngat upol uwanra ya ka dur la ne ka nuksa na ka testament barim bah ki sngi khado ki breu kin yang yele persha ya ka jing shisha kumbalong u Janus bat u Jambres ki ya le persha ya ka jing shisha sapang u wei u blai ba shisha bat haba ki kentat ya u blai ki kentat ya ki eki baro ki balong ki jong u blai kum juru ha ki sngi khado ki breu kin kentat ya u blai ba shisha kum ba u long ka jing shisha jong ka ktien jong u bat kin kentat ru ya u jisu kum u khon ba shisha jong u blai kila ban pediang ya ka jing don jong u blai ba imbat ba shisha henry kim simpen don bu rom ya u kum u blai rom ningkong ka dekat ba arpuai kila ban pediang ya ka jing shisha jong ka jing tho ba khu cha ka khle henry kinum shim ya ka kum ka nong elam ka ba pten lenti ya ki ha ka jaka badum lemne kim shimla ri khop ya ka ktien jong u blai halaki do no jong ki khnang ba kinum le pop ya u blai sam shispa khat khandai dekat ka ba khat wei bat ka dekat ka ba shispa san ke ei ka ba ki breu ba start kin ya ong shapang u blai ba u Chris ya ka ta ken kin ya ngat bat kin ya ro henry ya ke ei ka ba ka jing tho ba khut ka ong shapang u blai ba u Chris ya ka ta kin ya kentat bat kin ya penram bat om tang kum ta henry kin kentat ru ya ka gospel u Chris ka Bible ka ong haba ki long ki bom tip ya ka hok u blai bat haba ki persang ban penne ya ka hok la ka jong hi kabada ki jingle ka hukum kem shem lapen ko ngo ilade ha kata ka hoku blai kabada ka jingat hau Jesus Christ rom lai ka dekat ba arpau hadu arpu ar bat kalenong ka ba shipau ka dekat ka ba lai habau paro upan na Moses ya ka dak pela upan ya ka ei ka ba bha bat udan ka hok ban le ya kata namar kumnu breu unsulet nget ya ke ei ka bomla ban pensisha khamtam ha ka bai dai sha phangu blai watlau blai shim lapan pawela de ha ki jing sngaw jongi nabang ngim yu i u ne sngaw yu u ne kta yu henrai shim la ino yangi hapadang ka jing kul mar jing mut bat ka jing artatin klam ki sakhi sabut sha phang ka jing don jong u ublai judawai ngi ban ngat klam da ai ki sakhi ba shongnya ban pen shong nong rim ya ka jing ngat jongi ka jing don jong u ka jing long jong u bat ka jing shisha ka ktien jong u la pen scam ki bar da ka jing shisha bat ki sakhi sabut chapang ki ne ki bun kerhai henry ban pan shipan ya ka dak hadin balada pen i ya ki sakhi sabut ba byang bat baklan ka pen paw ya ka jing bam ngat bat ka jing ya le persha kumbalong u Janus baru Jambres kum juru haki sngi khado ki breu kin len ya ka jing shisha wat hapdeng ki sakhi sabut bom la nyaushu ka Bible ka batai ya ka jing long jong ki haki kentien ki ba ong da ka ba yo sngaw pin yo sngaw te pin sngaw thu shu bat haba yo i pin yo i henry pin i sham phang shu namar ka do nu jong ne upatlang kalar ben bat kila sngaw khia dala ki skor bat kila kaprep ya laki khmat bayo kinyo i dala ki khmat bat bakin yo sngaw dala ki skor bat bakin sngaw thu dala ka donut bat bakin kelapat bat bangan penkhya ya ki kam ki apostol arpu pra ka dekat ka arpun reu bat arpun nyau habaya ka khubo jong ka jing shisha la ya lap hakini ki sngi ba menta ki don bun ki balong kum ki jiu ki baya perta pen i hangi ya ka dak to le hangi ya ka kamba kum ki jiu kinya pan shipan ya ka dak haba ki sakhi sabut babun kila dap yo i da ka basai ki long tang ki breu ki ba shus ngau tanat ban ya wadong namar ka jingba mangat jong ki
Kan mau, ki don ki por, bau kres trek ban trek kamba haba ki parisi ki dawa. Shim lalek ka kamba ha ka riklau, ban jubab ya ka jing penshoyu syaitan. Menba ulalek ya lapsha Nazaret, la thok ba shim lalek shibun ki kamba hangta, namar ka jing ba mengajong ki, Matthias khatlai ka dekat ka basan pupra. Haba kirang ba lingdo bat ki tenmen basan, kilay wan hau Jisu kat ba udang hikai, kilay keliu, da ka bor ayu ba mela le e kini ki eiru, baru bala ya kani ka bor hame. U Jisu klam shem la jubab ki, namar ki keli tang ban yok daun. Matthias arpulai. Haduk hading pena, ki jiu ki dang ya pansa ya kadak, ki ong. Lada melong ukun ublai, to hiarno na ka to ka ding pena. Syuk ki ya ong, ula pen im ya ki wei ya lade peleng umla ban pen im. Lada ulong usim ki Israel, to un hiar menta na kata ka ding pena, tingin ngach u. Matthias arpunyau, ka dekat basau pau, bat ka basau puai. Henrayu kres, le ya ka mon basa rongjong ki, bat ban lendet no pat, ya ka mon jong ublai. Shimla airu ka bor ha ki senranjong u, ban penhun ya ka jingdawa jong ki bomngat, bat ki basarong. Lada jubab lut ya ki jing keli jong ki, bat lada lek lut ya ka ka ba ki dawaru, kinam sengau hun setia. Kindang dawa bet saya ki wei ki dak. Saka dak ayupat an ayah ki, ban penhun ya kata ka jing kwa jong ki. Jisu wang ha ki parisi, lada kim sengap yau Moses bat ki nong ya tu lupa, kinam ngajru, wat lada mipat uwei na ki nong yap. Lukas kan reu ka dekat balai puai. Anam dan ka dak, bala ban ay ha benang lane ha kendau, ka ban pen mentoy ki. Halor ka nekan, bau pol umaham jur dak ka baong, to sumar ko para bangat. Yok kumnu kan dan hanu na pi, ka donut basniu ka jing bangat. Ha ka ban paidin no, na ublay ba im, Hebrew lai ka dekat ka bakat ar. Ka jing penram, kan wan enda haba ki brew ki kentat ya ka jing syai, ha ka por ba kimpat sngautu. U Jisu ka nete ka long kata ka jing penram, ba ka jing syai kala wan ha ka pertai, bat ki brew ki laya kamtam ya ka jing dum, ban ya kata ka jing syai, na ba ki lalong baman ki jing le jong ki. Yohanes lai ka dekat pakat kandai. Penban, bun ki brew ha kini ki sngi kado, kin yang yelek persya ya ka jing shisha, kumbala na ba kim shim la pedang, ya ka jing ya ka jing shisha ba an pen im ya ki, te namar ka neu blay un pa ki ya ka jing trai ka jing bakla, bakin ngat ya ka lamler. Kanang ban yok pen ram ya kita barok ki bam shim la ngat ya ka jing shisha, henrai ki balas ngau bah, ha ka jing bam hok. Ar Tesaloni kalanong ka ba ar ka dekat ka ba shipau, hadu kat ar. Kamat ka ba ar, ka daw ba kisyun ya ka jing syai, ka daw ba kisyun ya ka jing syai. Balay ujanes baru jambres, kia le persya ya ka jing shisha. Balay kisyun hadu kata-kata ya ka jing syai. Nalor ka jing bam ngaj bat ka jing sarong, ka don sa ka waipat ka daw ka bakya. U Jisu na bau breu baro ubayay le ya ka basniu, usyun ya kata ka jing syai, bat wan ha kata ka jing syai, yo ba an seneng persya, ya ki jing le jong u. Yohanes lai ka dekat ka ba arpau. Ka daw ba kia le persya ya ka jing shisha. Kam day namar ba kimpat sengau tu lane ba kimpat syai. Henry ka day namar ba ki ij ban yai le ya ka basniu, badang benut palat ban eno ya ka pap. Kadai namar ba kim shim la pedang ya ka jing ya ka jing shisha. Kadai namar ba kila sengau bah ha ka jing bam hok. Bat namar ba kila long baman ki jing le jong ki. Kamat ka balai, ka jing ya pli ya ka jing shisha bat ka balam ler. Ka jing ya pli ya ka jing shisha bat ka balam ler. Ujanes bat ujambres, kila yang yale persya ya ka jing shisha, dah ka baya pli ya ka jing shisha bat ka balam ler. Tang ba kila kentat ya kisaki jong ka jing shisha, henry kila persyang ban pen kesan ru ya ka jing bakla,
daki dak pela jongki. Kumbau belai lalek ki kamba, kum tau Janus baru Jambres ru, ki lalek kumju daki jinglek mentor jongki. Tang bakane ka jinglek jongki kala aiman sembat pensyenganya ki nong Egypt ki bamane belai tau. Henry kala ya lambak la bat pen ya ka dok nu jongki ru. Kidak kwa ban bat ki briu jong ublai ka jinglong merau, kat ba kila. Kamtam kat ba ki nong lek bertong jong ka ri Egypt kidang la ban yang ya lek persya, yau Moses. Usoitan ulong ukpa jong ka jinglam ler, badu don ka bor ban syukor wat ye ki angel habenang, Yohanes pras au pusau. Bat kenang baki wei kin ngecha ujulek ka wei ka but, dah ka ba upenya serim ya ka jing bakla, bat ka jing shisha, hadu kata baki wei kimla ban itu ya ka, lada kim pet bah. Kane kadai ka but, dah ka ba ula job bun sene ki breu. Kane kan kadai kata ka jing syukor, namar ka ka bala ban itu dah ka basuk, kata kam daisu ka jing syukor. Syapang kadak ka jing wan jong ujisu, bat ka ba waino kane ka perthai, ujisu uang. To sumar ba unu ru unum syukor ya pi, na babun kinya wan ha ka kerteng jonga kidaong. Mangau bau kris, bat kin syukor ya shibun. Na baki kris lam ler bat kin nong ya tu lupa lam ler kin mi. Bat kin pen iya ki dak ki bakrau, bat ki jing pela, kad ban syukor la dala, wat ya ki balajit. Matayos arpusau, kadekot ka basau, ka basan, bat ka ba arpusau. Klem jing artatin, ka jing syukor bakrau ka bansa ketakjur haki sengi kado, kan wan na ka pertai Kristan hi. Kalak ban long ka ka bom sengolak ngat, hendrai ka jing shisha ka long, baki ne kinong trai basyukor, ki ba penya srim ya lodea ki apostolu Kris, kin ya lek ban pen baki kamba jongki ki long ki ba shisha, kat ba ka jing trai jong kipat, ka long kat ba kum ka jing trai jong usoitan, da ka bor, bat ki dakla, bada ki jing pela ba lam ler baro, bada ki jing syukor ka jing bam hok baro, na ka benta kita ki bajat. Ar Korin kalenong ka bakat wai dekat ka bakat lai, bat ar Tesaloni kalenong ka ba ar ka dekat ka ba kendai bat ka ba shipau. Upol ru uong, na te bahadien ka ne ka jinglek nyok jonga, ki suri baru narsat kinya besut hapedeng jong pi, kim da isen ya kata ka kunhun, bat hapedeng jong pi hiru ki rangba kinya mi ki baya lap ya ki ru ki babakla, ya ka ban ringpa ya ki sinran hadien jong ki. Na bakum ta, to ya syarai, da kan maur ubajin laisna men met bat men sengi, ngam syamla waino ban seneng ya uwai pa uwai na pi, da ki jing jauh mat, ki kam ki apostol kalenong ka ba arpau, ka dekat ka ba arp kandai hadu lai puwai. Lada shubisha da ki kmat breu, bada ka jing sengau breu, ka jing hikai jong kini ki breu kalak ban kumba ka long ka ba bet, kumba la thok, dan kalenti ka ba kumba ka bet ye ubreu, henrai ka ba kud jong ka, long ki lenti ka jingyap, proverb kat sao, ka dekat ka ba kat ar. Bat kitu ki ba da ka jing sengau, lane ki ba syane hala ka jong ka jing syampang ban ya ka ba syane hau blai bat ka ketien jong kin hap ha ka jing riam usoitan. Upol uong, henrai umensem uong syai, bahaki ya ki ba kado, don ki ban hap no na ka jingat. Da ka ba pensyak skor haki mensem ba syukor, bat haki jing hikai ki ksut. Da ka jing le arsap ki breu ki ba kren lam ler, bala thangsa we ka jing tip lam jong ki, kum da unar sang, ningkong Timothy kalanong ka ba saw, ka dekat ka ba ningkong bat ka ba ar. Namar ka por kan jia, habakin syak skor ya ka jing hikai ba janai, henrai habaki don ki skor badat, kin ya kenton halade, ya ki nong hikai kat bakum ki jing kwa brai jong kihi, bat kin pen pai no ela ki skor jong ki na ka jing shisha, bat kin pai kmat syaki puriskam. Henrai mame, to syarai haki ike baro, to syak shitam, to le ya ka kamu nong ya thuk khana, to pendap ya kata ka kam jong me. Ar Timothy kalenong ka basaw, ka dekat ka balai hadu ka basan. Kani ka jing maham, kam day tang na kabenta ki nong yalap, henrai ka day na kabenta ki breu baro,
Kenang bangin sumare lede, yo ngilong kumujanes badu Jambres, kibala ya le persya ya ka jing shisha da ka ba penkesan ya ka jing bakla, bada ka ba let syukor ya ki way. Kamat ka ba sang, ki breu bala penpuut ha ki jingmut, ki breu bala penpuut ha ki jingmut. Laong ba ki breu ha ki sengi kado, ki long ki breu bala penpuut ha ki jingmut. Namar ba ki la pensya skor ha ki mensim ba syukor, bat ha ki jing hikai ki ksut, kumbalong ujanes badu Jambres, ki bala IT lede ha ki jing lek bertong, bat ki bala syak sensyar, da ka bor kta jong soitan, Artimuthi lai pra. Ki long ki breu ki badan ka jingmut bom kuit, bat ka jingmut brai jong ka dok, rum pra nyau. Kim dan ya ka jingmut ukres, ningkong kuren ar, ka dekat bakan reu. Kila bandan ya ka dur ka jingru blai, henrai ki bala len ya ka bor jong ka mensim, Artimuthi lai san. Ka jing kenteu wilade, ka lalong ka jing temu jong ka jing im jong ki, bat ki da tharai ba ka jingru blai, ka long ka lat ban mentoy, ningkong Timuthi henreu san. Namar ki long ki ba tang yelade, ki ba sbai, ki ba kuran sarong, ki ba lek kraw, ki ba kuran sneu, ki bom ko ngu ela ki kme ki kpa, ki bom sngongu, ki bom kut, ki ba klam ela ka kenja, ki ba klam map, ki ba kuran siar, ki bom sut nyaw, ki ba runar, ki bom ya ka ba baha, ki nong de lok, ki ba hangamay, ki ba lekmeng, ki ba ya ki jing sngo baha kam tam, ban ya ka ba ki ya ublay. Artimuthi lenong ka balay, ka dekat ka ba ar, haduk ka ba saw. Bat namar ba kilong ki bom nyaw hukum, kila penduk no ya ka hukum ublay, da ka rukom pateng la pateng jongki, ki da mane thalay ublay. Uji suang, ki ne ki breu ki wan hajan jonga da ka sentur jongki, bat ki buram yang ada ki rimang sentur jongki, henrai ka dono jongki ka jengai no nanga, henrai ki mane thalay nga, haba ki hikai ki hukum jongki breu, kum ka jing hikai. Matayos kalanang ka ba khatsan, ka dekat ka ba henreu haduk ka ba kendai. Kamat ka ba san, kibala kentat syapang kata ka jingat, kibala kentat syapang kata ka jingat. Kum ujanes badu Jambres, bun kin long kibala kentat syapang kata ka jingat, Artimuthi lai ka dekat ka ba pra. Haba theo yaki haki talajur, la syam baki duna. Haba tenjuk ya ka jingat jongki, la syam baki long kibala kentat no, arkuren kat lai san. Kilong ki baduna hakar kum bishar, kilong ki bom tepi ai, bat kum juru, ki ba kenriang hakan nyam kristan bashisha, bat ba kenjamin sim. Haki waipat ki kentin, kilong jengai ba, naka jinglong kristan ka bashisha. Kim shim ladan ya kata ka jingat ya ka bala IT sisin ai, haki reukut, juda kelenang baningkong ka dekat ka balai. Ya ka jingat jongki, shim latai halor ka nongrim jongki apostol bat kinong itu lupa, u Jesu Kristi, uda long maudong bahakli. Efesos ar ka dekat ka ba arpau. Ladang isyania ya ka jing pen im jongi haki kamba bah, lani haki jing persang jongi, lani haka niam ka rukom, ngiyang halor ka nongrim ka babakla, na ba amdan, balak ban seng da ka waipat ka nongrim, na lor kata ka balak seng, ka balong u Jesu Kris kan, ningkong kuren, kalanong ka balay ka dekat ka bakatway. Kamat ka ba henreu, ka bakut jong ujanes badu Jambres, ka bakut jong ujanes badu Jambres. Kaktin ublay ka ong, henray kin yad jengai syu, namar kata ka jing be jong ki kan paw haki breu baro, kumba ka jong ki taru, kalalong. Artimuthi kalanong ka balay ka dekat ka bakandai. Henray kin yad jengai syu, kila ban yad kam jengai haka jing bom reu blay, bat ban yad kam palat syu haka jing bakla. Henray kin la ban yad jengai syu, kumbalong ujanes badu Jambres, kibala le ki jing pala balam ler, ban pen ka dono du paro, bat ban syukor ki nong Egypt.
Henry kim shimlala ban pendap ya kajing temu jongki ban penjot ya ki Israel lemne ban khang ya kajing mi no jongki na kari Egypt haba kalawan ka po jongki kumjuru kine ki breu ki baya le persha ya kajing shisha ki sngi kado kin ya le ya ki dakla da kajing syukor kajing bomhok ban pen ya ka donut u breu jong ka pap bat ban syukor ki hima baro ki balong hapo jongki Henry kin omla ban syukor ya ki bala jet jong ublai lemne ban penjat ya ka balang jong u naba ban ya le persya ya ka ki kerdop ka dujok kinumla lemne bakin khang ya ka jingpen thamai lane jingpen khem ya ka jing shisha lemne ya ka jingmi no jongki breu blai na ka Babylon kinomla ban ya le persya ya ka jing shisha la nuru ha ka bakuthi ka jing shisha kan job thiau naba ka nongrim jong ublai ka long ka baskam le si shipor kini ki nong hikai balamler kila ban pau kum ki bashisha kum balong ujanes baru jambres menba kila le ki dak phala ki baya srim bat ki kamba ublai katu kat nesen Henry ka por kan poi ha ka ba kinom la shu ban syukor ya ki breu ki ba ya ka jing shisha namar kata ka jingbe jongki kan pau ha ki breu baro kumba ka jongki taru kalalong kumba long ka jingbe jong ujanes baru jambres menbau dingdu jong aron ulang nguj no ya ki dingdu jongki bat menba kimla ban penmi jenrany bat haba kim ban se ban plahu paro bakata ka klam ka long ka shinriak ti ka jong ublai bat menba kimla ban yang akmaru Moses namar kita ki to jaw ki badan haki Exodus khandai ka dekhot ka bakhatwai kum taru hakini ki sngi khado ki jing hikai lamler ki jing thok ki jing butu ki jing le jubor ki jing le menle jong ki apostol ba arshap ki la pau protection namen bala shem yaki bat la that madan yaki kabala long ka jing khang lat yaki ban ya jangai shushu ban ya ka ba ki la ya kat ba ka jing tho ba khuj kabalong ka nongrim jong ki hukum bat ki jing hikai kadang yaina kumtaru shen lane hadien habut baro ki jing hikai bakla an sa sha tunjuk daka bat ka jingbe jong ki apostol ba lamlar kan sa pau haki breu baro hadien ba upol ukran syapang ujanes baru jambres uyathu hangi ya kata ka lad jing yada haki sngi kado uom ka jing tho baro ka long ka bala persat mensim do ublai bat ka ba mento ya ka jing hikai ya ka jing senang ya ka jing penbat ya ka jing pen melen ka bah ka hok khnang ba u breu jong u blai un yo long janai habala pendap biang ya u sya ka jing le ba bah baro ar Timothy kalanong ka balai dekhot ka ba khat riu bat ka ba khat nyau ki jing hikai lamler kimdon bor kat bai ka jing tho ba khut la pule bat wat pnya ka jing bakla kala ban job tang la dai ka kitab u blai la weng no na ki breu kan niam ka ba syapting ya ka Bible kam dai kan niam jong blai ba em ki ba lamler menta kila ban ya Quran ban bat ya le persya ya ka jing shisha kat ba kimon kila ban buri ya ki pop jong ki kat ba kila bat syukor ki breu da ka dur ka jing ru blai Henry u blai unum sya ba kata kan ne Islam andau Jesus Christun wan kinom la syu ban len persya ya u namarun wanda ka bor bat ka buram bakrau un pen skap jar yakin nong wat dong baro bat un pen pawe ka jinglong ba shisha jongki na ba ha kata ka ayom ot ansa itu sha yu nyot klam baklashu bat kinom ban se ban pla bau jisu long utrai ki trai berus im kis im khnang ban pendap ya kata ka bala tho Baha kata ka kerteng Jisu ka ko siu baro kan yo dem krup ki jong ki bah ki benang bat ki jong ki bah ka khendau bat ki jong ki bah po ka khendau kan bat bau thlik baro un yo plasna bau Jisu Kristus ulong utrai ya ka ban pendan buram ya ublai u bau kupa Filipi kalanong ka ba ar ka dekot ka ba shipa bat ka ba khatwai ka jing syukor bat ka jing arsa baro kan sa pau haka sngi bakado enda unwan u Jisu kumne uang utrai
nabamela le yaka hakabari henry ngangan le yaka ni ka jingle hakmat ki Israel baro bat ha persha ka sngi ar Samuel kalnong ka bakat ar ka dekat ka bakat ar namaru blai unwalam yaka kam baro haka jingbishar bat yaka eke baro bala buri la kala long ka babaha lane ka basneo Ezekiel kalanong ka bakat ar ka dekat ka bakat sao hai piyang hatu piyang na kabenta ka jingsisha ne na kabenta ka jingbaklang ya ka no kalyang pijet ban kershan hatu pidon ka jaka ban yang hatu pilak tikna ya ka liang ka ba pijet bandan ne pidang yang hapadang ka jinglengo bat ka jing artatin ki jingsisha baro ki badan kam na kabenta ka jingpen imjong pi bat jonga la shambat la pen pau ha ka Bible ngidon kam tang ban shem ya ka Bible bat wat ya ki jing tho jong ka hala ka singi kumbalong ki nong beria da ka jing sngoret bat da ka jing shap ting ya ublai ki jing shisha na ka ktien jong ublai ki dei ki eki bangi don kam ha ki ni ki sngi khadu ladangi kwa ban lat na ka jing shukor ba krau jong soitan hatung jet banam salia shu ban penya pher ka jing shisha bat ka babakla don ki baong ba ka jing pher kam da idan kam than ladangi tang shulangat ha ka jing shida ba jing sngur mansim ko ki parlok ba e jonga ka kwa ban kran shai ba halor ka ni ka banta ba ka don ka jing pher ka babakla bak ha padang ka jing shisha bat ka babakla kumba ka rongli ka ya pher na ka rongyong ngila ban duru wat ya ka jing penem ladangi jet ya ka jing bakla haden bangila snothu ya ka jing shisha ka ktenu blai ka ong to shepting you try batu shakri u ha ka jing janai bat ha ka jing shisha Joshua arpusau ka dekat ka bakat sao dan ki baong ba ka khamsuk banum tip hiru ya ka jing shisha ki kantaj banyo sngaw ya ka jing shisha penban ki perkhat bakidang longsa ki ba lui henry ka Bible ka ong utaw ba phaino ela ki skor na ka bayo sngaw ya ka hukum wat ka jing duai jong uta ka long ka jing ijli proverb arpu pra ka dekat ka ba khandai kitu ki bakyar na ki lat ki lenti ki baya lamsha ka jing tip ya ka jing shisha kenom lat da lailai ru ha ka sngi bisharu blai ublay nyaw ya ki lambat ki boman ki bakentat ya ka jing shisha ka don ka jing ya pher ha padeng kitu ki bakyar ban tip ya ka jing shisha bat kitu ki bompat tip ya ka jing shisha ha padeng kitu ki bal lek khnang dala ka monhi bat kitu ki bom lek khnang hot ka long ka ba shisha ba ublay unum nyaw lani penram yang i shapang ka pop habangim pat tip ya ka jing shisha Hendrendang ila tip ya ka jing shisha ublay kwa ingi ban plai ki pop jongi ban pediang ya ka jing map da ka jing ai thau Jesus Christ ban kala ka bamut bat ban yat ha ka jing shisha ka Bible ko ong ublay namar ka tau le kumbom khmi ya ki ayom ka jing bom tip hendrei menta uhukumi ki breu baro keleng la keleng ban kala ka bamut ki kam ki apostol kal nong ka bakhat nyaw ka dekat ka balai phau wat ai bong nu ru un syukor phi ka jingkiar ban tip ya ka jing shisha ka daihi ka jing ale persha ya ka jing shisha nangta donde ki balangat bat sungu thu ya ka jing shisha ki bom dan ka no ka daw ban ya le persha ya ka ki bom ya satnya persha ya ka ki bom ya pen ki ba pla ka bari ba ki ngat ya ka jing shisha pen ban kim nut ban ko ngu ya ka jing shisha lemne ban pen pau pat ba ya ka jing ngat jongki kumbalong upilat kila jet ban pen sngo bahai ki breu ban ya ka ba ki pen sngo bahai ublai kila len ya ka jing shisha na ka benta ka buram jong ka perthai namar pitip hi balau pilat ngat bau jisu long bahok laum syam ka jing palat hau laum syam ka daw bau niap lau man ban pelat ya u lau that ya laki kti khmar upaj ba ban pen i ka jing lui jong u pen ban ha ka bakut ula pelat ya barabas baru jisu la sempat baru la aiti no ya u ha ka mon jong ki jiu ba an sanar pna haba ka syong
haka bor jong u ban pelat yu Jisu. U Pilat klem jing duna ula yang yelek persya ya ka jing shisha da ka balan ya ka kumbalong u Judas. Ka jing yelek persya ya ka jing shisha ka dai ka jing sarong. Ka dai ka jing bom pendam red ya lede. Hapok ka keti ba kraw bor jong u blai ban le ya ka mon jong u. Lada pila sngau thu sha ya ka jing shisha hatu pin yang skam na ka bentau blai. U blai u keli. U ei u ban mi na ka benta jonga persya e kinong le sneu. U ei u ban yang na ka benta jonga persya e kinong le baman. Sam kalnong ka bakandai pusau ka dekot ka bakan riu. U Jisu ang nga long ka jing shisha. Yohanes kat saun riu. Jaru bom long bat nga uya le ya nga, bat jaru bom ya lung bat nga upen saprat. Lukas kat wai arpulai. Uta ubaya le persya yu Jisu, udai uta ubom dan haka liang u Jisu. Ubom ya hapsur bat u bom sngap lani kok ngu yu. Uta ubaya le persya yu Jisu, udai uta ubanyau banya ka ikhtiar, ka bor bat ka buram jong u Jisu. Namar kata, kan mentoy ayu ya ubreu ban syutip ya u Jisu, hendrai u bom trek ban ya lok badu Jisu, lani ban yang ya sya ya u Jisu. Ka Bible ko ong, utau ba ong nga itu ya u, baru bom sumari ki hukum jong u long u balam ler. Kashti baning kong Yohanes kalnong ka baar ka dekot ka basam. Ununuru u ba ong nga don ya ka jing shisha, hendrai u bom pla bat sumari ka u long u balam ler. To blai unisen ayangi, but I boringi ban long gi baslur. Ladangi dan haka liang u Jisu. Ngin yang ya sya ya ka jing shisha jong u, but nginum bu ri ya ka da ka ba kumnu kumnuru. U Jisu ong, pi long ka jing shai ka perthai, amla ban bu ri ya ka shnong ya ka bala bu halorulum, lemne kim juthang ya ka syarak, bat bu ya ka hapok ka syang. Hendrai ha ka ding pen yang syarak. Te ka pensyaya barok ki baha ka yang. Tu pensyai kum tai ka jing syai jong pi akmat ki breu. Bakin yo iya ki jing lak babaha jong pi. Bat yo ya ro'ru ya ukupa jong pi ubaha ki benang. Mata yo san ka dekot ka bakat saw hadu kat nreu. U apostol Paul uang. Namar pila julong menuru ka jingdum. Hendrai menta pilong ka jing syai hau trai. To yate kum ki khon ka jing syai. Da ka ba tunjuk ka ei ka ba pensngau bahayu trai. Batu wat ya syanglam, bat kita ki kambom say sok jong ka jingdum, hendrai kamtam pin pen rem yaki, lani that madan yaki. Efesos saw ka dekot ka ba pra hadu katwai. U John Hos, uba i u Jisu, baru bala IT la ka jingim na ka benta ka jing shisha, udan ban ong kumne. Wat ya ka jing shisha, sngap ya ka jing shisha, hikai ya ka jing shisha, ya ka jing shisha, yaisa ha ka jing shisha, bat ya da ya ka jing shisha, hadu ka jing yap. Hatu pi salia ban wat ya ka jing shisha, hatu pi trang ban but ya ka jing shisha, hatu pi ya ka jing shisha. U Jisu ong, bat pinyo itu ya kata ka jing shisha, bat kata ka jing shisha, kan pelat no ya pi. Yohanes pra ka dekot ka balai puar. Ladangi terang ya ka jing lait lut. Ngidai ban ya ka jing shisha. Ngidai ban ya ka jing shisha. Amtang ya ka jing shisha ka bang itip. Hendrai ya ka jing shisha ka bompat sim lapan pauru. Watla ka long ka baya per na ka ka bang ila jungat mensua. Hatu nga kloy bat mon ban bu no syarut. Ya kitu ki jing hikai ki bom sim la donong rem haka Bible. Langa ya ki hadukat nukat nuru. Ngila ban ngat ya ka jing bakla hasilan ter ka jing imjongi. Bat ngin syam jing tengan hang ta. Henrengan ongapi balada kim dan haka Bible. Kam dan jing mot. Keli halade simat. Hatu nga kloy bat mon ban bu no syarut ya ki jing bakla. Warla nga haban yang marway. Hayeng hasam. Habalang. Bat ha imlang salang. Ladaya ngakin kot ubala paiden. To aikin mat ya ong. Yang ngila ya tu.
bangim dai ban pentam lane penduna ya ke ai ru na ka jing tho bakut yo bangin sadu ai no ya ka jing em bom chkut uyo anes uang nga pla ha uwai po uwai bar ubayo sngau ya ki ktien jong ka jing thu lupa ka ne ka kitab la dau ai ru unda pelang hakine ubleun pelang ha uta ya kita ki jing yap tham ya ki bala tho ha ka ne ka kitab tela dau nunuru un shim na kita ki ktien ka kitab jong ka ne ka jing thu lupa ubleun shim no ya ka benta jong u na udeng ka jing em bat na kata ka nongba ka bakhuj bat na kita ki ai ru ya ki bala tho ha ka ne ka kitab jing pen pau arpu ar ka dekhot ka bakhat phra bat ka bakhat khandai ladang akan tat ban ngat ha ka jing hikai jong ka bible hatu ngam shim la penduna ya ka jing tho bakhuj bat ladang ngat ya ka ai ka bom shim la dan ha ka bible hatu ngam shim la pentam ya ka jing tho bakhuj kitu ki bom shim la ya ka jing shisha shan kin sang ngat ya ka lamlar na bau blaun pha ki ya ka jing trai ka jing bakla bakin ngat ya ka lamlar khnang ba nyok pen rem ya kita bar ki bom shim la ngat ya ka jing shisha henrai ki balas ngau bha ha ka jing bom hok ar Thessaloni kalunong ka ba ar ka dekhot ka ba shipau hadu khat ar banginum boy hadu uni uput to kala ka bamut naba ki hima ki beneng kala jan ujisu ang te haba ki ne ki ai ru ki sedang ban jialong to khmet batu met yala ki khle naba ka jinglat im jong phi kala jan Lukas arpuai ka dekhot ka ba arpu pra ujisu la jan wan shisha ban yalam no yang isha kata ka jaka ha ka ba ka hok ka shongsa ku kinong snga e jonga nga bu akhmat jong phi ban wa dalade la ka ni ka jinga thulupa jong upol la pendap na am ha ka ni ka pateng ban reu jongi nga hi ngam la ban lan ha ka donut bangala yo iya ka dak ujanes badu jambres ha ka ni ka pateng ban reu khamtam ha ka perthai kristan ublai uya thulupai kini ki ai ru amban penduk mensiam yangi handrai bangin dup sngaw thu ya ka jing sneu jong ka pop ka basen shar hangi bade ka jing jar ka ban mi nang ta bat khnang bangin dup pai sho ublai ubala ban pelat yangi nagi jing sneu jong ki sngi khadu kum ka jing sarong ka jing bom ngat ka jing e yelade ka jing thap mentoy ka jing arshap bat ki wai ki jing sneu ngim dan kamban ong salek kumno habala dep ye thu lupate ngam la syu ban kala ka bamut lai thu lupate ublai utip te bangan sapoi bet shadujak a parlok phim dan kamban nyewi lede kum ki bala syak kentat nyok do ublai lada pi wan show kras ublai un pedang so bahaya pi lada ublai e yangi unum jendala aitino kadela ukhon bala kamar wai jong u ban yap na ka banta ki pop jongi ban ayangi ka jing em bom chukut ko ki parlok ba e shungai scam tang hakane baladangi plai ki pop jongi ulong uba yai ne bat uba hok ban map no kita ki pop jongi ban pen khoj yangi na ka bom hok paro ka stik bani kong Yohanes kal nong ka ban ningkong ka dekat ka ba khandai utau badan ki skor taun sngau ya ka ai ka bau mensimu ang lengba ka jing tho ba khoj amen